Kasenjuk kirang ba shnong border area haka jingya donlang kaseng Riboy Youth Federation RBYF kala penlong ya ka jingya thir halor ka jingya kren penbejput hapreng ka jela mekhlya bat asam hashnong maulas nai haka ni ka jingya lang kirang ba shnong jongki khat prateli kishnong ki bahap hapo ka raj nong tung kilawan ya shimenta bat kila pensngau ya ka jing artatin halor ka jingyi oroj ka sarkar jela ya ka Khasi Hills Autonomous District Council kihima kisim bat kirang ba shnong banya soy soskolar neka Memorandum of Understanding MOU bat ka sarkar Assam habaya keren bat kilat patai kubor uba James Mashering ubadairu urang ba shnong jong ka shnong umtli ulong baki shnong kimla ban pedang ya ka give and take policy lani kaya shim ya ai bentalang hadu benta kita ki senjuk ki klik nong senchar shnong kim pedang hiru ya ka jingya soy MOU jongki ar menteri jongka Mekhlya bat Assam kani kan wanra ka jingdu nong ya ka jela namar bun ki benta kin hapno sya Assam laong uba James ulak kentho ya ka sarkar dak boong baya kani karai balashim ha ka jingyalam ukodat ke sangma bat ki menteri kilayu roj ya ka KHDC ban don menta ha ka komiti ban penbej namar ka konsil kabadai kasti yada ya ka khendau ka siap haswa ban ya soy ya ka MOU bat ki klem ya mir jingmut nakaliang presiden ka senjuk kirang ba shnong border area uba Black Star sotun ulong baka senjuk ka persya ya ka jingbom khain snap ka sarkar jela ya ka KHDC bat ki hima hak bayadai bat ka jingya soy bat ka jela Assam bat dakwai ka sur ki kwa baki khat prateli kishnong ki badon ha blok tu kim dai ban lecha Assam uba Black Star ulai thu baka senjuk kan saya kenduk biang ya barok ki klik nong senchar shnong nak benta ban ya penbej ya kini ki jing e kinong song jong kakan lang baka hima lang baki snong bahap nadu umat salu umtli kata ki jeng ang nakaliang jong ya halor kan ka jing pun bejput maka bay day pat kan ya jakha sini ko rai tung tang tak ndiak halor kan kacing pedau hata kalong nadu kapot jong uput usam jong kari khaisi chen kia kadang ka tu kuna petition ki ba pan bana ba uput usam uba lapat hap no sakata blok 1 and blok 2 kat kum usnam kat dai pa nyu kuwei keto ba kedo be kitai ki snong panai swai kitai ki satai be ti sisa ha keto kono shon kamdon kan snong ba pa ko ta ci ha ko ta mikir hil an not kashar district council atamot council tangi menta ka pengisim bet kat kum ketu bala bis bet na ketu kono petition ka bat ho bet kum ne umat yam to khan kadang tak tidak ada kini kecekah kadang pertawai kan petition pat kaba ka tu simpan banana tu usnam khat ndai pa san huai pat la da khenya ka tu pat kan petition pat ka mot ba ni bangi la yap lopa wat snong mo sna ka ngat kala bangat hapo uput usam ka asam ri jong usnam khat ndai pa san huai ya ka mot la ding simbat kat ku simpan hap sa ya ka tu ka blok 1 blok 2 pan haka tu kun petition jong usnam khat ndai pa ni huai pat ka mot ba ka snong mat he kam pat ta baka ngimpan dai hiban ong baka hapo ko blok 2 wi namar hak tu ka kucing batai ka blok 2 wi ka ngat be tai ki thai umpana in swai ko rom kola panha be kat kum ka tu kucing panha ko ka mikir hen atau konsil pila pun kamam khnget hawri bat ya kamput kamsam na se pi kum u sekretari bi kamtip kambai kan te halor ko be dai bar ka kamput kamsam naliang jongi na por sa por hi nila ya tungkhu bun bhagi sarkar ki bla lej
haduk ne sarkar bamta tengi kermen skam balang bagan ne sarkar ka bamta ka ba yu i kum bakan simkhia ndai haduk menta mena na liang jongin sung snong jong ne ka than sini ngidang yai apsa balano kata ka second phase ka ban ya pembek ma yang uput sam kan poi sekan ne ka te haduk menta hi ho ngilai i men kene ba kalau dom kata ka bansoi no ya ka MOU hapadang jongin ki arjla bat ka sarkar kemi ndai haduk menta hi ngimpat yok ka ka klu na sarkar kum kinong sisar snong chakne ka than ka klu ba ki don lano ban sedang kata ka second phase ban ka no kal tikin ya sakne ka banta ka jingi ngimpat yok haduk menta long ba ndla poi ka jing pun bai put sakne ka banta chongkane ka right nong tung jingi konflik area kalong bangi ang nuat ba ka right nong tung kam kadai bai ban hap sopo Ribhoi district kata hi ka bai te nakaliang jongi kum kasunjuk ngila ai ki jing tho nakapor sarkar bat segi DC ki bapar bapoi hapo ka district nompo ngila ju pentip yaki jing ban kam namta kat kum ka jing kam ka jungi kini ki pot ki sam ka bingin don sakni ka than ngi long kum ki song snong bat ngi angno di hiru baka sarkar haswa bakan pha ya ka regional committee ne ka committee bordar committee kata ka bikin sapha sakni ka than haswa bakin pha ki dai ban ya kendu so bat ngi ban yo sngow nangi ban tip ki detail ki kot ki sla ki ba don nangi nadu usim rai hadu ka sunjuk nadu kirong ba sno kata ka de jing angnot na kaliang jongi haswa ba kano ka senjam ko sarkar bakan sim kadai ban ya kendu bat ban suthu jumut swa bat ngi ki tresno nga sukumen bandon kini ki chika kumu nong mikmat na ka banta chung kani ka sensuk kirong ba sno ka bahap hapo kini ki khat satali ki snong ka badan hapo rai nong tung masung kumen man ya yo ban ya kendu ha kini ka por ya kini ki nong kitkam ki chungka RBWF ha kini ka sngi ka benta nomor ba nila yo ban ya discuss ban ya chimut na ka benta ka bordar isu ha kini ka por ba nakaliang chungka sunchuk hi kumbang la tho shek sarkar na du ka sarkar ka bumshwa ha ka sarkar ka mentang la de ban pentip ba ka ching dawa bat ka ching kwa chungi ha kini ka por kalong ba kini ki khat kha tali ki snong ki de ban sa be ha po ka nong tung bat kan don be ha po ka selame khalia ni ha bru ha po u chungka hima chung u khairim simship te kat kum ka chingkwa chungka ka sichuk hiba nakaliang chungki atli ki sarkar o kim dai ban bandon ke ching sngau de kong wei pang oj kini ki RDC kala de ban keren ba kila ia san kala ia soy ko to ka status ko ko baong ba ki pajba ki besong hapo chu ki atli snong ki dai ban song suk song san ya ki skim baro ar ngin ya ailang tenging khmilang ti kata to pan bang penpau kum ka sucuk ya ka ching snow si ha kan ga por ba ni ban ke leng suka sam ki tre sha ji kan kam hadu menta te ki skim kum ka PWD na ke leng suka forest department ka irrigation bat ki wi skim na ke leng suka asam ki tre bej bat ni penpau ching snow dio pat ha kan ga por ba na ke leng suka me ya pat hadu menta nadu arhachar arhuway rang bakalai mat kadai nadu penai di Oktober te kanika nakaliang sungka Ribhoi district DC la ai kising penbela pengurin pen sange no swai ka development support kini ki katlik snong katu kat ni kabong katu kat ni te bat ka ba penpa buat ni kising sudeu kolong ba hadu mentah ba ka sambat kam sim la sange ki development skim peruper penbanda po Ribhoi pat wat ya kanika NRE CS ke tip eka kepada ka Bible la chongki pai ban snong hadu mentah kim la ban isu su ya ba pada bat pai ba kim sim yo su ban ya belas ni kanika hakanika skim kepada penang dek sarkar India yang ikut kinong snong to kan ya kene kecing ya soy kecing ya san chongki ar chimistari kene ka MOU ke ban penmi ke tukut kentin keep and take policy ta nakaliang chong nga hibat mangi hi kini ki khatri kisnong hi tingim hon
him kwa ban namar ba ka sarkar Meghalaya kala de bai te ia kita ceka ke bahapa po blok on tu tang laong na do bastang ba kini khat pra television hikim hap po blok tu kim hap blok tu daga mun ba ngim kwa ba kini bisna kin lai na po ka sela Meghalaya kin khat pra television kamut ba u pot usam sung ka rai nong tung hi udai bandan bi hapo Meghalaya kad sikun seli ke dai maka ba pa ikin do kisiap tepan ban ngi pat menta pat hal kani ka ching pen be chiki sakin ki nrupe ki sikai ke bala dep I kum ba sarkar ke leklet no I ke sikun sil dan kentu ha kani ka por ba ka sarkar hi ke dai banya ya ka lenti ke bandai ke dai banya ban sia su thu sing mut hi ka sikun sil usim hima ki sim raj bat ki nong sensyar hai gitu ki snong ki ceka ki bedai ban pun bai pu sam bangin ya sung thu chung mut lang bat ba upai baun don ka sung suk sung sai ngi ima ba yo ba ka lada ka sarkar kan le ha kan ka rukom I kumba ka don ka politik ka bakata ni te ngi isipting ba yo ba hadin bala dep ban ya kran ya kan ni te yo ba upai ba put ki sa sisin kan don pat ke ching ya snam ba kum kata ka por karpat ba nagalan sa sarkar swa ba kan le kan kan sung thu chung mut swa lang ba kan kini kalang ti ba de kasmutsel usim hima ba usim rai rangkan ba kinong sisar snong juga po chung tu ceka yo ban pen poi na mar hado mentang pa ikenduk ngata ka regional committee ka thung dengan sarkar mentang te ka bumut ka bengi pen poi he ka por ka men swa te na du usnem arachar khan reu khan nyau ngila de pen poi lut chau sha ki chief minister Syau chief executive membara chung kat sung sel na pen poil kot kisla bat hadu kan ke sarkar ke pemerintah ru kitu ki isnem khat ra khat khandai ngila pen poi ya ka ching tho syau chief minister Mama kateng chung ang blik start so tun ngadeng presiden chung ka sung rong ba snong chiki pratel ko ka ra nyong tu em hadu mentang ngam dei su rong ba snong ngadeng uek rong ba snong chung snong sabudang ngabat ru ikan ke kam kum presiden nadu usnam archar khan ar hadin ketu archar khan reu ngala resign no kamarung ba snong kan bakan ke sijuk pakam pelaj nga ka ngan ha pandang kit ikan